Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngan plie ïa ka jingkhang ka bneng ha phi, bad theh noh buk ha phi ïa ka jingkyrkhu, katba yn ym ngiam jaka shuh. Bad ngan sneng ïa u nongbymduh na ka bynta jong phi, te un ym ïoh ban pynsniew ïa ki soh ka khyndew jong phi, lymne u dieng waiñ jong phi ha ka lyngkha, bad un ym pynhap ïa la u soh haba ym pat biang ka aïom, ong U Trai ki paid. Bad ba ki jaitbynriew baroh kin khot ïa phi kiba suk, naba phin long ka ri kaba sngewbha, ong U Trai ki paid. Kane ka dei ka jingkular kaba U Trai u ong, ngan plie ka jingkhang jong ka bneng, ba ngan da theh noh buk ïa ka jingkyrkhu ha phi, ba ki thiar jong phi kin dap kin shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh. Bad u ong ïa kine ki ktien, ngan da sneng ïa u nongbymduh na ka bynta jong phi. Hato phi la ju mad em ïa kata kaba U Blei u plie ka jingkhang jong ka bneng ban da theh noh buk ïa ka jingkyrkhu ka jingim ka jong phi? Phi la ju mad em kata? Te sa don pyrshang jong phi, phi ong, pastor, phi kren ïa kaei? Namar mynta nga long uba thylli, ngam don ei ei, nga don ka financial problem. Trai u ong, ngan plie ka jingkhang jong ka bneng, ngan theh noh buk ïa ka jingkyrkhu ka jingim ka jong phi, ba ki thiar jong phi kin dap kin shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh. U Trai u ong, ngan sneng ïa u nongbymduh. Haba nga pyrkhat ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga kynmaw ïa u Petros. Namar u Petros u don bad ka pyrthei. U Petros u im bad ka pyrthei, u im bad u nongbymduh. Te dei hangta haba u tong ïa kita ki dohkha ka jong u, la u pyrshang ban ïa tong baroh shi miet ruh. Hynrei u don u nongbymduh, u trei katba trei, u leh katba leh, u la pyrshang katba pyrshang. Hynrei ha kaba khatduh, ki jar jong u ki long kiba thylli. Ym don ei ei. Namar balei? Ba u don u nongbymduh. Lehse don hapdeng jong phi ha kane ka por, phi la trei te phi la trei hi, hynrei ka don ka jingbymduh. Phim dap te. Phi ïoh katba phi ïoh, shu lut la ka lut. Phi ïoh khyndiat ruh phim ju dap, phi ïoh shibun ruh phim ju dap. Ka don mih tang ka jingkyrduh ha ka jingim ka jong phi. Nga sngewthuh kane kawei ba u don u nongbymduh uba bam ïa kata ka jingtrei ka jong phi. Phi pyrshang katba phi pyrshang, phi leh da kato ka kam ruh ym seisoh, leh da kato ka kam ruh ym seisoh. Ka shu fail beit kita ki kam ki jong phi. Namar balei? Ba u don u nongbymduh uba bymduh ïa kata ka jingtrei ka jong phi. Teng teng phi la sngewthait, phi la sngewkhuslai, namar sa tang ka ram ka shah kat shaba leit. Phi la shu pan jingïarap beit nangne nangtai, hynrei haduh mynta i beit ym don kaei kaei kaban long successful. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, u Petros ruh u long kumta. U la pyrshang da lade, u la, nga ngeit ha kata ka miet u khlem thiah, ong ka ktien ka jong U Blei. Na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka bynta sha kawei ka bynta jong kata ka duriaw, u la leit ban pyrshang ban tong ïa kita ki dohkha, hynrei um ïoh ei ei ruh em, wat tang iwei i dohkha rit ruh u khlem ïoh. Namar balei? Ba u don u nongbymduh. U don u nongbymduh, u im ha ka pop. U dang im ha kata ka pyrthei kaba U Trai um sngewtynnat ïa u ha ka jingshisha. Namar ka jingim ka jong u ka long ka jingim kaba lyngkar, ka jingim kum nongïew. Ka ktien ka thylliej, ka kam ka jam, ka jingtrei ka jingktah, ka rukom im, ka rukom ithuh ithaw, ka long pyrshah ïa U Blei. Hynrei nga ainguh pat ba U Jisu um long pyrshah ïa u Petros. Ha ka jingshisha u la dei ban dom ïa u, u la dei jingshisha u la dei ban isih ïa u Petros, u la dei ban kyntait noh ïa u Petros, hynrei wat lada u long u briew uba rem katno katno, wat lada u long u briew uba la jot katno katno, hynrei U Jisu u wan ban ïakynduh ïa u Petros. Bad u dei tang u Petros em uba ïoh mad shisha ïa kata ka kam bah ha kata ka sngi. Namar U Jisu u wan sha u Petros. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ka mynta, U Jisu ruh u kwah ban wan sha ka jingim ka jong phi. U kwah ban wan sha ka jingim ka jong phi. Bad haba u wan em, phin da ïohi shisha ba U Blei un plie ka jingkhang jong ka bneng, un theh buk ïa ka jingkyrkhu ha ki thiar jong phi haduh ban ym ngiam jaka shuh. Un plie kata ka jingkhang jong ka bneng, un da theh noh buk ïa ka jingkyrkhu, ba ki thiar ki jong phi kin dap kin shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh. Bad kata ka la jia thik ïa u Petros ha kata ka sngi, ïa kaba U Jisu u da ong ïa u Petros, pynhiar ïa ki jar ki jong me. Bad u Petros u kohnguh ban pynhiar ïa kata ka jar. Bad shisien ba u la kohnguh, ki dohkha jong ka duriaw baroh ki la wan sha ka jar ka jong u Petros. Bad ki la dap, ki la shlei. U Jisu u la plie ka jingkhang jong ka bneng, bad u la sneng ïa uta u nongbymduh, ong, Soitan, mem lah ban bymduh ïa u Petros. U da sneng. Bad dei hangta kaei kaba jia, ki wan kita ki dohkha, ki da dap, ki da shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh, la jan kad sa ka jar, phylliew ha kita ki artylli ki lieng, ki la jan ngam sa kita ki lieng. Um pat ju i mynno mynno ruh kat kane ka jingngat. Um pat ju i mynno mynno ruh kat kane ka jingkyrkhu. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, kane ka jingleh ka dei kaba U Blei u leh. Kane ka jingleh ka dei kaba U Trai u leh, bad u Petros hangta u sngewthuh ba u dei u nongpop, ba u wan ban pan map ha khmat jong U Trai. U ong kane kam dei shuh ka jingleh briew, kane kam dei shuh kata ba ki dohkha ki wan hi, hynrei ka la dei ka kam ba jong U Trai. Ba u realize ïa kane kawei ba ka dei ka jingleh ka jong U Blei, ba u ïeng ha khmat jong U Blei, u ïeng ha khmat jong U Jisu, ha khmat jong U Nongkyrkhu, ba u i lade ba u long nongpop. Namar haba u peit ïa U Jisu, u i ïa ka jingkhuid ka jong U Trai, u i ïa ka jinglong hok ka jong u, ba une U Blei, une U Messaïah uba ïeng ha khmat jong u. Bad dei hangta u sngewthuh ïa lade ba u dei u nongpop uba khraw haduh katta katta, u nongpop na ki nongpop, ba u pan map na U Jisu Khrist. Bad dei hangta U Jisu u ong, naduh mynta ka sngi men ym long shuh u nongtong dohkha, hynrei ngan pynlong ïa me u nongtong briew. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lehse ka jingim ka jong phi ka la jngai na U Blei. U don nongbam duh ha ka ïing ka jong phi, u don nongbam duh ha ki kam ki jong phi, u don nongbam duh ha kata ki jingtrei ki jong phi. Phi leh katba phi leh, phi trei katba phi trei, hynrei kam seisoh. Nga kwah ban ong ïa phi ba U Jisu u wan ha ka jingim ka jong phi lyngba kane ka khubor ha kane ka sngi. U wan, ba lada phi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, u Petros u la pdiang ïa U Jisu ha ka lieng ka jong u. Ba lada phi pdiang ïa U Jisu ha kane ka sngi, u wan lyngba kane ka khubor, ba lada phi pdiang kane ka khubor, phi ngeit kane ka khubor kane ka sngi. Ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, phin ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ba U Blei un theh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi, ïa kaba phim pat ju i mynno mynno, ïa kaba phim pat ju mad mynno mynno, U Trai un leh ïa kata ha ka jingim ka jong phi. Ba dei hangta ka la kaba mut naduh mynta ka sngi, phai sha U Trai, ïam ha khmat jong u, pynrit ha khmat jong u. Ba shisien phi la pynrit, U Trai un ai ka jingaiei. Jakob ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6 ka ong ba U Trai un ai ka jingaiei ïa kita kiba sngewrit. Ba dei shisha la phi sngewrit un ai ka jingaiei. Shisha un plie. Nga kwah ban ong ïa phi, un plie ka jingkhang jong ka bneng, un theh buk ïa ki jingkyrkhu na bneng, un theh ha kita ki thiar ki jong phi, kin dap kin shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh. Ba U Trai u ong de kumne, uta u soh jong phi un ym hap ha kaba ym pat biang ka aïom. Kaba mut lada um pat ih em, un ym hap tad da lei lei ruh. Kan ym don ka jingpynsniew, kan ym don kano kano ka jingpynwit. Ka kam ka jong phi, ka la dei ïa phi, phin ïoh, phin ïoh beit. Ym dei la jan ïoh duh noh, em, phin ïoh beit. Ma U Trai u ong ngan sneng ïa uta u nongbam duh na ka jingim ka jong phi. U Soitan un ym lah ban ktah shuh ïa ka finance ka jong phi, un ym lah ban ktah ïa ka jingkyrkhu ïa kaba U Blei u thmu ban kyrkhu ïa phi. Kynmaw kane kawei ba u Job 42 ka dkhot kaba 2 ka ong, nga tip ba me lah ban leh ïa kiei kiei baroh, bym don kiei kiei kiba lah ban khang ïa ka jingthmu ka jong me. Shisha ym don uei uei ruh ba lah ban khang ïa ka jingthmu ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong phi. U Blei u thmu ban kyrkhu ïa phi. U Blei u thmu ban leh bha ïa ka jingim jong phi. To khmih bad to mad ba U Trai u long babha. Shisha mad bad to khmih ba U Trai shisha u long babha. U Trai u long babha, namar u dei u babha, un leh ïa ki kam ba ha ka jingim jong phi ha kane ka sngi. Mynta tang kawei U Trai u demand ba kata ka long ai ka dohnud ka jong phi sha u. Ngeit ha U Trai, shaniah ha u, wat nym im shuh ka jingim kaba thala thaleng. U Petros, U Jisu u khot noh ïa u na kata ka kam ka jong u, namar ba u dang ïakhleh jaktung bad kata ka pyrthei, u khot noh ba kane ka sngi U Trai u khot ïa phi ruh, u ong wat nym ïakhleh jaktung shuh bad kane ka pyrthei, wat nym ïakhleh shuh bad kane ka pop jong kane ka pyrthei. Phai noh, namar mynta ka sngi ngan sa pynlong ïa phi uei ruh uei re ïa kaba ngan pynlong phin long ka daw jong ka jingkyrkhu. Kumba U Jisu u ong ïa u Petros, mynta ka sngi men long u nongtong briew. U Trai un pynlong ïa phi ruh kita kein ki briew kiba lah ban tong ïa ki mynsiem sha ka hima ka jong U Blei. Phin long ki nongïalap, phin long ki nongphla ha ki kam kaba phi don, ha ki jingtrei kaba phi don, hangno hangno phin long ki nongsakhi kiba sakhi ïa U Jisu Khrist u Nongpynim. Bad nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, nga ngeit U Trai un pyndap ïa phi da ka bor, un pynsleh ïa phi, un nang leh ïa ki kam ba kiba bun ha ka jingim ka jong phi. Bad nga ngeit un nang ïalam ïa phi da ka bor ka jong u. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, nga ngeit U Trai un nang pynsleh ïa phi, nga ngeit U Trai un ïarap ïa phi ha kane ka sngi. Nga kwah ban ïa duwai bad phi ha kane ka por. Aiti, nga kwah ban ong ïa phi tang ban shu aiti noh, aiti noh ïa ka kam ka jong phi, aiti ïa ka jingim ka jong phi, aiti ïa ka ïing ka jong phi, aiti ïa ki baroh khoit U Trai, aiti noh naduh mynta ka sngi phin i ïa ka kam ba ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por nga dap da ka jingkmen sngew bakhraw ïa me Trai. Nga ïoh ban ai na ka khubor Trai, na ki khun ki jong me. Bad Trai nga ngeit men plie ka jingkhang jong ka bneng, men theh buk ïa ka jingkyrkhu. Trai ha ka thiar ka jong ki haduh ban ym ngiam jaka shuh. Trai theh ïa ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai, namar me ïeit palat ïa ki khun ki jong me. Ki ram ki shah ba ki don Trai kin khuid noh Trai, ki jingeh ki jingleh, ki financial problem lane ki problem kiba kumno kumno ko Trai ba don ha ka jingim ka jong ki ko Trai, nga ngeit Ïa kata ka jingthylli ko Trai men pyndap noh da kaba dap ka jong me ko Trai. Lada ka dohnud ka thylli ka jingsuk jingkmen men ai ïa kata ko Trai. Lada ka thylli ko Kynrad Trai ka ïoh ka kot men pyndap ïa kata ko Trai. Lada ki thylli ko Trai ka hok men pyndap noh ïa ka hok ka jong me ko Trai. Ha ka jingim jong ki khun iwei pa iwei ko Trai. Hooid ki pang ki shitom ki donkam jingpynkhiah. Ngi ngeit ko Trai me theh ïa ka jingpynkhiah ka jong me ruh ha ka met ka jong ki ha kane ka sngi. Nga da duwai phin da long shisha kein ki briew kiba koit kiba khiah, U Blei u plie noh jingkhang jong ka bneng ba ka bor ka jingpynkhiah ka tuid ha phi. Phin ïoh khiah, phin ïoh khlaiñ ha ka doh, ha ka met, ha ka mynsiem jong phi ruh. Naduh mynta ka sngi ba ki thiar jong phi kin dap kin shlei da ki jingkyrkhu kiba bha tam, kiba kordor, kiba kynsai tam ki jong U Trai. Naduh mynta ka sngi kiei kiei baroh ki jia long thymmai, kiei kiei ki barim ki la leit noh, ki jingthylli ki jingduh baroh ki la kut naduh mynta ka sngi. Bad kiei kiei ki long thymmai ha ka kyrteng U Jisu. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi, ïa ka kam ba ka jong U Trai nangne shakhmat. Aiti ïalade, lada phi la aiti ïalade ha U Trai, ka jingim jong phi kan ym thylli shuh naduh mynta. Ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim nga duwai, nga ainguh. Amen bad amen. Khmih lynti ïa ki kam ba ki jong U Trai kane ka sngi ka jingim ka jong phi. Blei kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat, khublei shibun. Amen.